Ngi em haki por bagi jing sniu ki ker saudong ya ke long ying long sem jangi. Kumba ka por jong unawa baka ka ker saudong ya ka yingling ka jong u. Bat kumta haki ni ki singi ki ba mentapan. Kam deishu ka jing shilai ka pen ban la shilai da ki jing sniu. Ki bala ban pengam ya ngi kum ki samla. Bat ki kon ki kiti jangi. Haki jing di ba sniu kum ka kiat ki drak. Ka jing long lingkar kan thei bat chindrang. Bat kiwei ki kam sniu. Bat tang kata ngin yo iru bahagi ne ki singi jongi. Si sin jam ka kejat i kumbakan jam tang hagi jing sniu sudah. Na kata kadau kawan ra ka jing shong sier ya ka long renyeng ka jing em jong uwei po uwei unang shong shnong hagane ka purthai. Kumta parlak ba i hakum kini ki por kadan kam ha bandan ya kata ka jing ya dai ka bajan ki kimi ki pa bat lagi kon te menta tungin ya pai kindian syapang ka jing ya dai ki kimi ki pa bat lagi kon bat habaya dai bat kane ka venta le sen na galiang ga jongangan chuan ra lingkot kat to kat ne habaya dai ya ka jing ya dai ki kimi ki pa bat lagi kon knang kan long ka jing mentoi na ka bada jonga jompi bat na ka bentai ki wei pat ki basngap bat ki bapek ya kane ka video hashwab ngi ya che kane ka benta kadan kam shwayangi ban snotu ka ka long ying lane ka ka long ying kristan hangne ngi kren kham kerpang syapang ka long ying kristan la ban pensriem ya kane ka long ying kristan kum kata ka hima ka barit lane ka bangi khat ka kitin nongwei tiny kingdom ha ka ba don ukpa ka kimi bat ki khon bat ukpa kum usem ude ban yo ya ka jing boram da ka ba baro ki dekat jong ka yeng kam tam naga kemi ka balong ka tengah. Bat ka kemi kum ka tengah ka de ban penhapo ya ka kerdan jong ukpa. Kam tam akmat ki khon. Ka kamram jong ukpa u balong usiem jong ka hima ka long. Ban pet bagi briu baro ka hima jong u. Ki balong ki khon kin sya ban ino than. Wat haba ude ban lai jing lai ude ban dan ka jing tem bat ka jing ya dai bat ki. Umju ukpa dai ban penbun kam than. Haki kam basyabar bat ude ban airu ya kapor ya ki dekat jong ka yeng kam tam abaya dai bat ki khon ki kiti nangta ka kemi pan ka yeng ka dai ka porthai jong ka yeng iba kumno la ide yeng ibaret na ibahe henry ka yeng hi ka dai ka porthai jong ka kemi kalong ka jaka ka basno tenat habawan nang no bat ka kemi ka dai banang ban pensaat ya la ka yeng kayeng kan snu tenat syu ladat tang penjabo ne penjaklia ya karu bit syu kade ban long kayeng ka baki khon kila ban shongkai bat laki jong ki parlang haba pen itenat ya kayeng kawei ka bang nimdan kam ya ki tiar ki barem dor ban bu apo jeng kayeng henry ki ki barit ana simple ki batat doru ki itenat ladang inang ban bu bat ban penbaik ya ki wat lek tensting ya laki khon dai ban pek usiar bha haba ki khon ki kyar na ki kimi ki pa dai ban don ru kadau pat apa phai pa che ki khon ka yeng ha ki khon hi ka long kom ka paradise ka jongki ka yeng ka dai ban long ka jaka ka bareng ya ki khon bakin kwa ban shong bat ban penlut por hala ka yeng kam dai ban long ka yeng ka ba ki khon kim snu tenat tang ban let ru bat ki kham snu tenat pen ban penlut ya kapor ke jongki syabar ne bakin ong ngan le ayu syayeng sakawei pat ka benta ka long baka yeng ka long kum ka skul ha kene ka yeng ki kimi ki pa ki long kinong hikai ke bastat ke ba amla ban bu bujli danoru ha ka jaka jongki la ban ong baka jingduna kinong elam bariu blai ha ka emlang salang kalong namar ki babon ki kimi ki pa ki abon kam ha ki wei ki kam haki jing hikaya laki khon ki kiti kham tam haki ni kisni ki bamenta kumbalong haskur ka yingru ka de bandon kata ka curriculum ka budget tikna bha ki kimi ki pa ki de bantep jaj kwat ayu ki jaj magazine ayu ki dan hayeng lane ki program tv ayu ki pek ki khon ki dan ki ba ki khon ki badang ret kim dai ban pek kham tam haka karta ka bahapo san snam ki balong kapor bakong santam jong ka jing jong u ne ka breu ane ka bangi khat kata ka formative years
Ngimla ban ong bagi dangret kim tip ai syapang jong kita Henry kitip ha kum kidor la ban keren hangne kum kidor yadok yadaj dakababuram kajingmi basniu na kilat pathai khubor lane ki media kalong karyam kabaj bagi khon ki yo i ha ke TV magazine bat wat hakikot khubor kapen long yaki ban perthu bot kum kine ki ba bonsin kilong klam akwar bha bat ka bas ngosi kalong teng don kikmi kikpa ki ba penslor yaki wat ki khna ki badangret ro kikmi ki penriam le samla ban penle samla jubor daga bata lipstick lane ta ki tax ki ba pher hadu bala poi shaki ai ki bas ngosi kumta kum kikmi kikpa kimdei e ban i ya lagi khon halayeng tang paramaki yo basami shibun ki jingja ki bas ngosi aga karta ka badangret haki yeng ki sam jongi menta dan ka Egypt ka balong ka TV internet etc ki khna akine ki por ki sngo batang ka jingpan bhabriu lane kata ka physical beauty ka ba khamdon kam bat don ki mi ki paru ki ba penslor ka emlang salang ka ba penhun tang ya ka jingkwa ki khon kamper hakariam ka ben ka lek kawan kumta tertel kan omla ban puai sha kano ka thong ka sa ha ka jinglong sha rem Haka jaka baki khon kinting ya ki kimi ki kpa Henry hakine ki sngi jongi pan i kumba ki kimi ki kpa ki ting penban ya lagi khon te kum ta leng ba kan ka video ngan wan ra ka to kat ne ki sembo jing perkhan ha ba ye dai ka jing ya dai ki kimi ki kpa ba lagi khon ka ban ning kong e ngi don kam ya ka jing ya kren ya slok ane kata ka good communication bat ka ne ka long ka ba don kam bha hatu kata nang ta ngi don kamru ban pikir bhaya ka jingmot bangi ben pau lane communicate shalaki khon ngi deiru ban te la kam lane control ya ke ktien ka thli habangi kren yo bangi babe pat aden ki ktien bangi kren ki de ban long ki kintin ki bas ngotenan ha ka baki khon ki badangret kim dei ban yo ban perthu bot lane ban penbot ya kita ki kintien bala kren da ki kimi ki kpa bon menta ni yo i bat yo snow baki khon ki badangret ki shat kren snew bat ya kani nangno ki snow lamda dei shwan na ki bala he alasan na ki bala shwa ya ki te kumta kani ka wanra ka jing babe ladangim control lani ladangim entat ya ka ktien ka thli kayeng ka de ban longru ka jaka training kumba ong ka bible to hikai ukna akalanti ba ude ban leng te on om kendria nakawat haba ulateman pela ban syam proverb Al-Quran riu kumta ka don kam ban pen i daki nuksa ki ba ka jing em jong yi ya ka ka bangin hikai ya ki khon badang ren kumno ban burom bat shifting ya ublai kumno ban pule bat minat ya ka ktin jong ublai bat bangin su aga do not jongki ya ka jing shisha ka ktin ublai leng ba ki dor ki jing ja bat kamaryang pembakaran ka kitab Deuteronomy nriu hadu ka dekat ka banyau kumta hikairu iki khon kumno banduai ha kisngi ublai yalam ye ki khon chega jingesang wat sha bi ki examine ha kisngi monde kin kam dan kam ban ye ga jing mane blai ha kisngi ublai namara kine kisngi ki ba mentang yu ishwa ba ka examine jong ka porthai ka kam dan kam ban ye ga jing mane blai ha kisngi ublai kumta kasni ublai kamdei benlong kasni cuti Henry ka de benlong kasni ka bakhoi lane kata ka holiday nangta saka weipat kum ki kimi ki kpa ka don kam ban pen i kata ka jinglong riublai lane ka godly parenting kumba ong ka tin ublai piru ki kpa to wat pen bitar ya lagi khon Henry to besap peja yaki ha ka jing hikai ber ka jing sneng utrai ki khon jong me kum kiding olip ki balong baro saudong kami jong me ong ka jing rai sam bat kum ki knam ha ki kti u baklan bor kumta ki long ki khon ki bakhan rao ong ka jing rai sam chis pa ar po nyau shano ki ne ki knam kin len ka shong chibon ha ki kti ki ba penya ya ki ladala penya da ki kmi ki pa ki ba riublai klempap ki ne ki knam kin poi shaka thong Henry lada penya pat da kita ke bam riublai kine ki knam ke balang ki khon kin puai sharot ha kine ki dekhat ngi yo i lai tli ka benta ba ki kimi ki pa ki de ban tip khnang ban pensan penrang ba i ki khon
Kabaningkong kalong wat pendom yala kikon, wat yanujor yala dia bat kikon. Kumba don boong hakapor jongi te ngilong kumta kamta makariam kabeng. Ngidai ban kenmau bakapor jongi gaya per nakapor jongki. Ngidai ru bantip kumno bandriam yala dia, bat banlong kita ki rule model jongki. Kikon kilong kum kiknam hakakti jongi, ladangi nang ban penyat, kindai ya kesok pedung ladangim nang kindai chalai. Hakino kerukom on penbaik ber on seneng on kerau lane ke disiplin ke jongki. Uta ubam pendon kam ya uding sempan, usion yala ukon henry uta uba iej useneng usempat ya haba udang kena, angka pravab khatlai arpusang. Bat haba yedai pat bagaktian ka telit ka Bible ka ang haga jing pelat kermiang cintur ka don ka jing riam ya ubas niu, henry uba hok unmi no na ka jing shitam, pravab khatlai. Ngidai banlong ki banang ban sya skor lane kita ki god listener. Ngimdai ban bun kam than ban ngim don por shu ban snap ye ki khon. Haba ki khon ki kwa ban yathu ai. Ngidai ban long ki bakloi ban snap ye ka jing yathu jangki. Amdai pat ban shu snap tang dap. Dai ban da pen lek ru ye ka jing mot ban yathu. Yo ka por ba ka poi ba kim kwa shu ban yathu ye ki kimi ki kpa. Teng ka don ka por ba ki kentien ka bam snutenat kami na ki kimi ki kpa. Kumtang ngidai ban kenma bat wanra ye ka jing ye kren ya selak. Ki ba ai jing mentoy ya lagi khon namar kanja ayu ye ki khna lada shui no ben neklet no ye ki kumta perkhat ka ei ka benta ka badan kam tam ha ka jing long kmi long kpa baru belai apa phai shau jisu ya thu nga ubalong kata galanti ba ka jing shisha ba ka jing emde omdan bawan shau kpa henrei tangdanga wat khuslai ya ka eru ka ba ka ei baro da ka jing tuai ba ka jing kerpat lem bat ka jing aingu te pin pentip ya ka jing pan jong pi sha ubelai ya ki ki ba philanang ban pidyang bat philayo sngo bat philayo I to pin le ya ki ne ubelai ki jing suk un salong lem bat pi ki ne ki dekhat ki kentu yang I ban ya lam ya ki khon sha kata ka rukam kalanti ka badai bat ka bayahap bat ka mon ka jong ubelai badai tang ma leng ba ka jing hikai ka Bible ba ka ba piang tam ban ya lam ya ki khon ki kti Bat hadin kata don pat sakawai ke benta ka bakam kong san habala he ki khon. Kumno ban pen kre pat na ka benta ka shong man jongki. Ka ban ningkong dei ban hikai ba kim dei ban kerki ya ka kam shong man ki dei ban ap andala biang ka kerta bala don la ikam ijam ibaret. Ka ba ar pelsyang ban pen sngotu ya lagi khon. Ba ka bha ban ya kendo bat ki ban ka ju ka jingen namar yo mi ki kendrom kendram hadin. Ka balai andala biang arliang omdei banda kemi lenti ya ka jingken tiu kurium ka bahe lane ban ya khawai dawai ban penlut daki paulak namar tang na kaneru ka poi se ka jingja boram ka basau ka long hikai ya ki khon bakin penlong ya ka yeng ka sam ka ba uji sukres unlong umau siang bat ur ka nong rem bas kham jongki ka basan teng ka juja ki khon kila ki kimi ki kpa pat kim snobha Bu aga jing duai bat shania aga jing penyat bastard jong belai. Kabahan riung penken mau ru iki khon baga jing shong kurim ga deban long ga jing long khon. Namar omdai dalai leiru ban itu ya ga long kha long man shwa ga jing kentiu kurim. Lane komba ong no sex before marriage. Kabahan nyau galang ban hika ye ki khon ban bu aga jing duai ya usamla ne ka samla. Kabak kumno ba ublai hi un pha. Kabak pra Banduan ke jingya kerennya selok lane kata ke communication persyang banyak kerennya ki ke baki khon ki sengau tenat banyak keren teng ngimdai ban sengau plan sengau lengok lane ban yo shop haba yo sengau ya ki ke jingya thu jangki khon bat ha ke jing shisha ngila dai ban nang penslur shu bakin kloi ban plan ya thu ya ke jing jangki ha ke ne ka rukom kum ki kimi ki kpa kin yo ban yarap ya ki shwa ban long dir por no yaki ke baro kumta ngimdai kum ki kimi ki kpa ban penyinu jar ha pedang siparane ha pedang berki wei pat ki samla man la i wei pa i wei idon la kata ka man long breu man breu hadin ki ke baro hi kairu iki khon ban shania bat IT bait ha ublai ya ka jing em samla jongki namar ublai ulong ukenrat ubastat tam bat badan bor tam yaki ke baro
Te parlok kani ka long tang ka jing ya pelu jing mut ka belengkan ka banganon ra akmat jampi ban kren lot chapang kani ngampat day utaha ubadan ni kata ka jing experience namar bangar ngampat day hi ulong kapa lane ubadan lagi kon gikti namar ngadang day tang usamla ubaret Henry na ka banta ki para samla balese na banta ki long kimirut yo kan long par ka jing mentoy leng ba ka ni ka jing pelu jing mut baret ka jing a jing mut baret ha ka ni ka video te long ki ba husiar tungin long ki be yejan apadang ki kimi ki pa bar ki khon namar ki kimi ki pa bar ki khon ki long kum ki lightly ki ma bursiu ki ban sandor ya ka shet ka dio ka pha ka met jong ka yeng sam